Kapneng bat ka kendo kin late no Henry ka ktin ka jong ublay kan nom late no satya long bala kerku ya ka kerteng try ublay ujongi ai ku blay pi saja sinpat haka kerteng ka jong jisu ka kerteng ka ba ai hangi ya ka jing kermen ka bam judo ka ba yai ne bam jukude ngidwai ba blay un kerku yangi saja sinpat da ka ba pensya skor biang ya ka ktin ka jong u ngin peteng biang ya ka series ka bangilayo ban sedang hakini ki artli ki Sunday ki baladep da ka ba pelej jumut haka pang pedeng ya ka ba ngishim naga sam ka ba pra ka khot ka ba sao ka sam ka ba pra ka khot ka ba sao ngila pelej jumut haka jingkeli kabau David unong ruai sam ubala tho ikadiga sam kabapra ukeli ubreu ulong ayu bame KYNMAW yau ngipen KYNMAW biang sejusen yaka kitab sam hakaba u David udon ka benta ka bakraw na kita kisus pa san po teliki jingruai sam kibabon ki de ki sam ki jong David hoi ki don ru ki sam jong ki kon ukora ki nong ruai kwaya babang haga temple haga takapor ki don ki sam jong nong tau jingruai uba kerteng u asap hoi ki don ru ki sam jong Moses bat jong ki wedi ka pedeng jong ka kitab sam kadai ka jing mane yau to blay uba don bor halor baro u blay uba pelong ye ki baro haga diga sam ka ba prahi David ukren syapang utau blay kain uba pelong ye ki baro hoi uba pelong ru yo BRIEW hakarukom ka ba karpang David ukeli ya kana ka jingkeli BRIEW ulong ayu ba me KYNMAW ya u nilayo ban pelik jumut hakini ki Sunday ki baladep syapang kata ka jinglong ba karpang ka jong BRIEW kata ka jinglong ba karpang BRIEW kabaya day bat ka jing tau hi yu hakador ka jong ublay kata ka jing hikai shong tenrai syapang ka ima gode lani kata ka dor ka jong blay ha BRIEW yau ba mau ulatau bat kata ka dur ka jong blay kam thau ya ka ni ka dur bakan jamet henry ya ka ka bayaday bat ka man sim ya ka ba ublay hi ulatet haga ni gamet ka jong BRIEW bat ni la pelik jumut ya ki ba kata ka dur ka jong blay ka don ya ka ban ayangi ka jing song tho syapang kata ka jinglong bakerpang jong BRIEW na tau yo BRIEW hakadur ka jong blay bakata ka long ka jinglong bakerpang ka badon hau BRIEW bat ngelayo ban pelik jumut haki sau teli ki sembok perkat ban sngau tho ya kata ka jinglong bakerpang ka jong BRIEW tongin pen KYNMAW yaki la tau yo BRIEW haka dur jong play kabatau
ya ka jingla ka jong ubreu ban ya selok bad ublay. Hoi ka tauru ya kata ka jingla ban ya trelang bad ublay. Hoi ka tau shushu ya kata ka jingla ban tip ya ka mon ka jong ublay. Bat kata ka dur ka jong ublay hau breu ka tauru ya kata ka jingla ka badon hau breu ya ka ba un pentrekam ya kata ka mon ka jong ublay. Hakane ka porpat ngin pelik jemut saki arteli ki ba kodor ki bagi don kam bantip habangi keli komu David ubreu ulong ayu ublay bamekan mau ya kidon sakini ki arteli ki sembok perkat ki bangin ya selok hakani ka por breu ulong ujing tau ubakerpang ujong blay la tau yu ka dor ka jong blay hi bakata ka dor ka jong blay ka tau haka benta ka beningkong ka bangin ya selok hakani ka por kalong kata ka jingla kabadon ha ubreu ban syempang ban tip yaki jing sisa jong kakten ka jong play la tau yo breu bat kata ka potential ka jingla ba un snow to ba yaki jing sisa kakten jong play ka kitab Salm hi ka ba chispa kat kendai ka ba kren syapang kata kakten jong play lani haki weipat ki kentin la pendon kam ye kakten ki an ki jong try balaya tho yangi hagan ka Salm ka ba jrong haka kitab Salm baro ka wei syapang kata kakten ka jong blay ka ba ai jing shai ka ba ai jing syapang ya kita ki bapule ya ka haki weipat ki kentin habang nong ruay samwong kabap le kaktin jong me ka ajing shai bat ka pen sempang yake ba shida ka tau ba hau breu ka don kata ka jingla ban snow to shai kadar yake jing hikai kaktin oblay ban yo yake jing sempang syapang ki jing sisa ki badon haka bat ko ki prabangai tungin tip ya kan ka wei bakadai kata kain ka jingla ho breu kabawan ra ha ye ki ba psa ye ka man sim jong namar dai ka tin ka jong blay kain ka ba psa ye ka man sim ka jong breu bat day na kata kadaw kaktin jong ublay laban o ika kalongkong kajing bam kabakan jaman sim hagabaw breu ula ban ula ban pendep yaki benta jong kajing baro namar psa ya kata kaman sim jong da kajing hikai jong kaktin ka jong blay kaktin jong blay kabayay ne jiunam katakin kabayalam mi kajim jong ikibreu man la kasngi haki benta baro jong kajim jongi breu ulong ayu ba mekan mau ya breu ulong ujing tau ujong play ubadon ya kata kajing snow to ya kata kajing syampang bantip ya ki jing sisa jong ka tien jong play kita ki jing sisa kin pelong ya ka jing jong pi jong a bangin na bakra nanti haka jing jongi man la ka sngi brem ni rat ingi ko ki prabangay
yakaba ngin yai pule yakaktin ka jong u ngin yai ai jaka yaka hakaman sim jongi hakijimut perkat jongi kumau nong ruai samuang bangin perkat yaka senya sengi namar kata kaktin keng kaba ai hangi yakata kajing im kabangin im kabadap pura kabadon kajing tmu haka kabangin nambabe hakajing ya lengti jongi lanu lanoru BRIEW ulong ayu pamekan mau ya u BRIEW ulong tau jing tau ujong play bala tau bat kata kajing la ban syempang ban tip ban sngau tho ya kijing shisha kaktin ublay kabenta ka ba arpat kabangin ya pet hagada kapor la tau yo BRIEW hagadur jong play kabatau ya ka jingla ka jong BRIEW tang ban tip ban syempang ban snow tho ya ki jing shisha kaktin jong play Henry ban imru da kita ki jing shisha kaktin ublay haki we pat ki kantin ban pentrai kam ya kita ki jing hikai jong kaktin ke jong play kadong ka jing ya per happening kini ki ar kabatip kabas snow tho kabas champang ya ki jing hikai kaktin ublay bat kaba im malagasmi ya kita ki jing shisha ya ki jing hikai jong kaktin ke jong play daya kaneken bau Jacob hakashiti jong uong shaiknar bangin long tang ki nong snap ki nong yo snow ya kan kaktin haki we pat ki kantin bangin long tang ki batip ki ba champang ya kita ki jing shisha Jacob wong tang ki nong yo snow ya kaktin Henry ki nong le ru ya ka kabatau bakata kaktin ka jong play ki jing shisha jongka ki nong rim jongka kilong tang ki bangi shutip ni su sotho yaki Henry ki bangi im man lakas ngi haka jing ya nanti jongi ko ki prabage ni im haki juki por ka bangi don shibon ba ki jing tip ki jing batay yakaktiru blay Henry ngiduna pa hakaba pentrikam yaki jing sisa jong kaktin ublay kapertay kan tip yung toktin babom jukut u Jesu Kristi lang ba kajing im kabangi im kat kum kajing sisa kadikaktin kajong blay bangin long tang kita kiba tip kiba champang kiba soto yakaktin Henry kita kiba im ya kita kijing hikai jong kaktin man lakas ngi kajing im jongi baka bertay kan yo i ya karukom im jongi man lakas ngi kabali alam bagi jing sisa kaktin jong blay kata kaktin kabalong jing syai hakalentia jongi kabalong ka syarat hakajing im jongi man lakas ngi kataken kaktin kaba ngipentray ka man lakas ngi kalong kakubori kabertay saudong jongi baom tang bangi tip ya kani kaktin hanay ngi im ya kijing sisa jongka bat kijing sisa jongka kiyay ne bom jukut kabneng bat kakendo kinlay no hanay kaktin ka jongblay kijing sisa jongka kinong rim jongka kinom lay no satya doble unyarap yang iko ki prabangay unyarap ika balang hakin ki sngi ki juk ki babanta bangin long tang ki ba champang ya kaktin Henry ki ba im ya ka jing sisa kita kaktin man la ka sngi haka jing im jangi bleun ker kui ka ni ka jing sulok haka ka por na ka manta ka buram ka jong uhi amen.